Kasengkur thaba hi mamau yang kla pelong ke dorbar ba jong kakur ha krem east and west Khasi Hills yakani ke dorbar la pelong ha ka arpo tarik no pra ar hajar arpusan hakani ke sngi la wan ban chimbenta de ki kur thaba ki bana keleng ke district na Khasi Hills bat la yoru ban pen ko borom ki samla ki bawan shakmat ha ka jing pulie bat ka jing le kai sport lembat ki samla ki bla pendep ek directorate ki nong sem kam la jong bat ek temen ki kro ki bla no ka karta hakani ke sngi la yoru ban je de ba ki prang JW thaba kumu basan jong kakur thaba bat la pulik report tre kam jong basan lembet ka report jong kakur thaba la donru ka jing ngap jar ka ba shiminit na ka benta jong basan barim ubala khlat no uba es thaba hakani ka sngi la don lang ru ba strong pila kharjana ubadeu chairman ka KHADC uba long kum kongsan la don lang ru pa em ka himamau yang pa em NCM kum simbur kongsan uma NR thaba ubalong president jong kur sengkmi lembet ki president kur na ki weki district jong Khasi Hills uba strong haba ai jing kren la ai ka jing ro ka kur thaba ka bala khot ru ya u ban don lang hakani ka sngi ulong ba ka wei bo kwa ban kren chapang ka kur ka jat thaba ka dei ka kur khasi pakka bat ka dei ru ka kur kerpang bah ke briu henyo trap jongi shushu ulong la juyo iya ki form ki don ki blat ho nim ne surname henry ulong bahari khasi jongi kam don ni ka surname henry ka don ni ka clan name bat yangi la itu da ka kur ka bade ka clan ki dekhar kila bandon surname ki phareng kila bandon surname ni kiwi henry u khasi jongi udon tanga clan name ka bamut bahadin ka name ka wan sa ka clan nakalyang upa iem haba ai jingkren lai thu ek history jong ka kur thaba bat ka jinge de ka kur thaba bat ka hima mau yang bat kriti ha ka jing sanshar jong us iem baro na do president jong ka unit bat jongi hangi haba moyang bat ki president bat ki secretary jong ki unit beper jong ka rilim khasi ka jongi ki ba yodon ka lam bat ngi kene ka por tham na islam kendiat kumbala persaya khman bangan yo ban sumat pang kendian lingkode sipang ka pang jong ka kur jong ka kur ka dorbar kur ka jongi nam taun muslim arajar apusan ka pang ka ong ka kur ka perkhat igariti ka jaj benriu bat ka hok long briu man briu kumbang yang tai ngilap tho syai ya ka pang jong ka kur kata ka long ka kur ka perkhat igariti ka jaj benriu bat ka hok long briu man briu hagar kom perkhat kasi ka kur kariti bat ka jaj benriu onamla ban priya klan nomor ka kur ka dai ka nong penne igariti ka jinglong kur ka penne bat pen scam ya ka jigi teli haga jaj benriu lengba kariti ka kur ka long ka school ka baning kong jong kasi ka bahikai ban buot ban penne renti ban iet ya ka jaj benriu haga kur hi lai kai ya ki khon ban buram ya ka niam ban penne egar kom song kha song man ban sumari ki nong me nong pa hagar kom perkhat hagarit ya gariti ukasi ukhen bagadai ka nongrem jong ka longren yang bat ka long briu man briu haka imlang ka salang kahikai egar kom perkhat karukom karukom ban yokor ya ka lamjat ka lamrenti umen barem hado menta kariti kam dai tang ka jipen bek ne ka jipen dap ya ka jile niam ne rukom ndai ka dai ka tunrai ka batai ya ka long briu kenang ba onla ban ra ya ka song suk song san haka imlang ka salang jong ka jat benriu kumta kariti katkom ka jimbatai haka long briu man briu khasi kahikai ban im tip briu tiblai ban tip kur tip kha ban kamai ya ka hok kariti kalong ka bor haka kur nomor amdan kur lada kariti ka ja amdan ka jinglong kur lada ka tendra jo ka jinglong khasi amla ban pene kaksin kang ka kur karenti ha kariti karenti ha ka kur barkini ki ar ki penskam ya ka jinglong jaj benriu ka kur ka yada ya ka jinglong ka kur ka yada ya ka jinglong khasi banam kenjo syagir kon perkhat jong ki baipat kariti khasi ka khang ya ka jing song kha na ka kur sa ka kur kang ban bat ya ka jing khu ban pene ya ka jaj benriu namar hakala perking da kariti balakan taj da ka jaj benriu ka kur ha ka jaj benriu kat kom ka nongrem jong khasi kare ka tengrai ka penlang ya ka jing tip jaj benriu bat ya ka jing buram para briu la tip yu khasi da ka jing tip kur tip jaj la da omdon ka tip kur omla ban tip jaj ka kur kalong ka lenti ka papenya so
ya ka jinge dai bat ka jaj benriu kalong ru ka jonong ya da ban penne ya ka jing jano jong ka jaj benriu ka kur ka penlong ya ka wei ka jaj benriu khasi ha preng ki babon ki kur bat da ka jinge sno parakur la penlong ya ka wei ka jaj benriu hangni ni sotu baga kur kalong ka kongsan ka bapen em ya ka jaj benriu khasi lam ladan ki kur ki bak scam shitali ya ka jaj benriu kalaban jano hakanu kanu ka kliman kakur hakalong brio man brio haka perkat ukasi kakur ka sedang naga kentai bakare kanu suma kanu pet ya ka jingem jong brio haka yo ka kot haka kia ka shon nanta ka kentai ka badai ka kemi kalong kum ulakam ban yalam sya ka jing tip brio ya ka kur ka jaj ban kiar naga sang kama ka klim kango ban ban kendia naga trot ka smer kenang ban kenjo ya ka jilong kuot long suba nanta ka kor ka hikairu ya ka buram ka akor ka jie iet ka jie jan ka jie rap ka jie tenrong hapreng ki parakor kumta hang ni lai kai ukasi nado nalarempai da ka kemi ban long ubat tibri ubat tiblai ban buram ya ka long brio man brio namar kata la ban penskam ya gini barok bahau kasi kam sya syra namar ka kur kalong ka dingkper kiba sundang ya ka baha kamiat ha ka long brio man brio barban bat ya ka riti namar ka kur ka penskam ya ka jilong shitali barban bat ya ka jirenti ha ka ban penkut nia ya ni ka pang ka kur ka perkhat ya ka jaj ban rio baka hok long brio man brio laban ong baka kur ka ka nongrem ka riti ka ka lenti bar ka jaj ban rio ka ka jikpen itu ya kini gilai bakin ya lengkat namar ka kecil ka ong dan riti lada ka kur ka ja bat dan kur lada ka riti ka kala ka kur ka long ka tenrai ka riti ka long ku mukun jiri bapanyasno ya ka jaj ban rio pateng la pateng kini lai kidai kia kidai bania rengkat ban pene ka niam ka rukam jong kasi bat ban kentiu ya ka perkhat ka pedan hakakur bat aga jaj ban rio long brio man brio kakur kalong ka temrai jongi kasi baru on dan jaj ban rio la kakur kamdon bat hangu kasi ubu ya ka perkhat tenrai bau hap banong ubat tipkur tip jaj namar ka kur ka penem ya ka jilong brio ka jaj ban rio ka penem ya ka jilong kur ha ka perkhat riti pan ka kur ka de ka temrai jong ka riti ba ka riti ka de ka jingi kai ya ka long brio man brio omla ban buram ya ka riti la dang impene ya ka kur ka hikai ban tibri tiblai ka riti ka hikai ban dan ka jingi dai para brio kumta ka jilong kasi banala la ban pene tanglada ka kur ka long ka baskam kum ka nang yada ya ka jingjano jong ka riti ka kur ka penem ya ka riti ka penem ya ka long brio man brio ha ka jaj ban rio ka kur ka peni thu yangi kum ka jaj ban rio ka riti ka peni thu yangi ki brio ki babat ya ka long brio man brio namar ka long brio man brio ka kersil ya ka jilong kur ba ka kur ka pen phalang ya ka jinglong brio ka pasisha kumta ka phang ba ka tham jong ka dolbar kur thaba hima moyang hono sam arajar apusan ka kentu yangi ban kenmau ya ka kur dei tang hak jilang dei ban le ei ya ka jaj ban rio lang ba ka kur la ka long ka pule dang ni ka jingi sakri mar kaliang ka jinga buram mar kaliang ban bu hakmat ya ka kor ka buram haka hok long brio man brio ban ka hok bak haka tip hok tip son ban pene egariti dostul khasi kumbala hikai ulong shwa man shwa bat ban pelong ya ka kur kum kanang perkhat ya ka lawai jong ka jaj ban rio ka kur ka dai sangkur thaba sangkemi kepada ka sang jong kakur thaba hapo kabri nyotret lani kari kasi jantia riboy bat kum tater kane ka sang kaladep ban rakhe ya ka jingtap arfusan snem jongka ha usnem arhajar arfulai ke lapen long bar kala seng kala thau ya ki unit kipa hadu menta ki balong aktif ke long kechelong
ke Sora, ke West Khasi Hill, Nostany, ke Sengkur Thaba Himamoyang Unit, Sengkur Thaba Khatsopra, Bat Karibhoy Unit. Kita kiseng kita klan ki tenat ki bakan ka sengkmi kala penyar lagi tapni yang gejongka. But ngin sedon ke wei kajing petbena ke bakam kerpang hakini ki benai ki ban hai unu benai banwan Syapang ki jing rai ki bakam per ki bakum ke sengkmi kala rai. Ke Sengkur Thaba kaju perkat kia Syapang kani ka kentin tip kur tip kha tip briu tip belai ngi sengotu ba ngilong kejat menriu ke pekerpang mensua ngaju perkat balai bagi kot kerpang entah mentang sotu syai kajing long kerpang kajongi kabangi dadai ban bat perking ya kata kajing long kerpang hakane kesla ka pertai mereka bakam pensno syaping yang akalong ketip briu tip belai kini ke kentin kelas dangja bat kabakam kan kala persyang ban mi bujli no da kui ke kentin berkata kalong ketip spa tip bor kacing kala jong ke perthei kaki juk ki bamat syua bat banta kala affair kini ke juk ke jongi ngi kambu rom yo badon spa ngi kambu syakmat ya bala daw paduk padu babit la daw long upa koror katno upa kador jong kakia katno mdan ba itu namar bangi ngila no ya kata ketip priu tiplay lajan haki benta barok kajing wan jong kajing kala haka secara kadar, haka science and technology, haka social media, haka jingnang, haka jing start, haka spa kapo, kalapan kalalot yang Bat ngi don haka takalenti bahaban yak sait, ban ya penek ya gani. Kajing seng kajongi ka sengkur, kalong kay kapasotan at hadu kata-kata namar ba hagini ki kendiat snem ke district council kepada ka nongbat dan ka custodian ya kita ke riti ke dustur ke jengi kalau itu ya kikur bat ba kan sapoi kapor baka district council ngasu antat ngatrai cerman bedun borom balik se pin sap khot yaki jaj bener pok yaki jaj yakli jaj kikur hapok kari kese jantia bakindon lagi sengkur ti kala long sisa ka ba ai yaki jingmut jing perkat ki batmai ka thong ka long nakam ta ka ha ka miat jong ka kur ka jaj kari bat kejat penriu kapang kakur kaperkat jaka riti kejat penriu kahok kalong breu kaman breu tingis ngodon bok kum kawei na kikur ki ba penlong ya kene ke himau mau yang jongi nadu kis menor ki ba menshua ha ka ba shua ban sensyar kis im ha kene ke himau mau yang ladon ki santli kikur ki ba penlong ya kene ke himau mau yang bat ngodon bok tam kalong ba kakur thaba kadai ka wei ka ba penlong ya kita ka ba penlong ya ka himau moyang shua ka jeng sensyar jong kisim tingis ngodon bok ngila ban ong bangis ngodon bok bangidon kine kikur
Sandli kikur ki ba penlong ya kane ka himau mau yang kajongi. Kata kalong kakur thaba, kakur lengdok nong lai, kakur payong saukpo, kakur marwen, bat kakur marthong. Ningkong kini kila penlong ya ka himau mau yang. Hadin kawan sa kakur lengdok penlang, kawan sa kakur paryong sikpo. Hadu menta kalong ba kinong penlong ya ka himau mau yang kajongi, kidon nyau teli kikur. Bat kalong ka ek bas ngau, ngila ban ong ba kalong ka bas ngau si kendiat. Lese bekine ki nyau teli kikur, kidon hala ka jong ka kendau jong kikur ba penlong ya ki mau moyang. Kendai ka bas ngau si kendiat kalong ba hakakur thaba ka jong pi, ngangit skem bat pitip, ngasukwa ban yathu ya pi, ba kakur thaba hima moyang ka du no ya ka kendau kur thaba. Haki menor ki ba mensua, lese ka dei ka jing ya kaja. Bat kajing yakaja kajing yelek thema bat ke hima maram bat hakita ki por ka don kajing pang kajing sitom ka baban bat kisakan ria no na kata ka jaka ka kendau kur thaba ka badon haringi mauyang ka ba menta ka hapno hapo ka hima na baso pho ngatrai pitip bahaya kata ten reikum ka kur pimkwa ban pendu ban pene pikwa ban pene pensa ya ka kendau kur ngitip menta baka kur thaba krem kadang penek pensa ya kendau kur hapo ke himau moyang kajongi kapadon na sipang syate na kene ka jaka ka bangi penlong meeting menta hadu menta ngidang tip baka kur thaba kadang don ya kene ka kendau kur ka kur thaba krem tingis ngodon box si kadai bat kumba ya thu ki long shwa ki man shwa ki rurang ba jong ka hima kajongi ngakan mau sa ima hopeng iwe bat ibabu WGB Marwen bang ngi khot ima kaspar ipala yathu ba katkum kariti kadustur jong ka himau moyang jongi ka jing khot ya kinong song sinong jong ka himau moyang jongi ki don tang lai teli kata kelong ki khon ki hajar bat kirayot bat ngis ngodon bok du kata ba ikwa ban yathu le se pi ka kur thaba le pitip khamba ya kata ba ki khon jong ka himau moyang ki dei kine ki nyau teli ki kur bat pika kur thaba pidai ka wei na ki khon jong ke hima moyang namar ba pikidai ki nong penlong ya ke hima moyang bat ki hajar jong ke hima moyang ki dei ki wei pat ki kur ki badai ki kur khasi ki bom shem la penlong ya ke hima moyang tian dai ki don hapo ke hima moyang jongi bat ki rayot ki dei ki bom dei ki khasi lani ki bomdai ki jaj menru khasi kila bandai ki karo ki dekhar lani ki no ki hajong kumbangi lapan ngitip make hima moyang jongi kayar chadu chati charithor chanoli kata kabadon pratli kisnong ngaksno bha ban yathu yapi lese phi ki khon jong hima moyang phimtip bakadon ka weipat ka jaka jong hima moyang kabadon harithor kata hangtei haranikor kabangi khot kanoli kata mau kampara bathang te ki khasi ki don tang khendiat ngot ki basyong ten rei ki syong da ki rayot kata ki karo bat ki hajong bat hang te ki basyong omdei ba ki kamprai ya ka jaka kumbaki ne ki kur ki pha po jong ke mau yang ki kamprai ya ka jaka ka hima ka jongi ten rei ki te hang te ki syong thap ki syong tangkum ki nong syong wai tang ki trai kur hang te ki don tang ki kur marthong ki basyong hang te po noli kata tang ba ki dang duna ki yeng breu ki dang don tang khat reu yeng na ka liang ki khon jo ki ma mo yang ki basyong hang te tele se piru pikwa ban lek pek ja kata ka jaka ka hima ka jongi pila ban lek lingba ka jing yalam jong ki pasan jong i pasan iba kiu saprang ngakan mausa baha ki por ki pamansua ha ka por bang simti kum sim ngakan mau sa ya ibasan jong pi ita i basan balak klatno i basan stalan dar thapa i balakwa ban lechate tien rei ha ka por ba i le imla ban bat ha i basan thapa jong pi impat la ban poy ka te ka jaka hisin ro namar ba ha ka por ba i le hisin ila hu jano ka jing accident bad ilwan paino te kalong ka ka bas ngosi tien rei ngasngo bahaban ya thu ya pi ba ini acting basan jong pi na kukur thaba ngam tharai ba la poi palat ja ka phosin chate ki te ki jaka bat kalong ka jaka ka papengat ha ki portlang bat ka jaka ka pas ai
lesi nak benta bancong jeng songsem bat ha kapor yuru kalong ka jaka ka pasau tanat bat kalong ka ka ba ngisngau sarong ban ong ba kum ka hima kum kini ki nyo tali ki kur ki ba penlong ya ki hima ki penlong ya keteka hima ka ba ha ka bordar jong bordar indo banglaru dia namar kata ngasngau ban ong ba ngasngau ban kitbok kirweng kahima kasngau ban kitbok kirweng ya pi ki khon jong kahima moyang ki khon ki ba penlong ya kene kahima moyang man klem dadon ka kur thapa bat klem dadon kini ki waipat ki kur ki ba penlong ya kahima moyang ngatrai kam don kahima moyang hadu mata mani bat lada kini ki nyo teli ki kur kim khot ya ki sim ban wan sansar ha kene kahima moyang ngatrai ngaru ngam yo yang hang ne namar ngam tip ngandon sa ki sa ki waipat ki jaka namar ka hadin ba kini ki santli kikur kila sensyare ki hima moyang kisngeu ba ki long ki baya kaju kerdan dei na kata kadau ba ki khot da kisim ban wan penlong sharman lain ki nong sensyar hakan ki hima moyang ban long kli ha jong ki kikur tian rika ka ba kini kikur ki rai kalong ka ka rai ka ba klain tam na kam ta ki hima moyang kam syong ha kisim tian rai bonsen lesi hakini ki arspa senam tam mensua kalau don ka jing yalam bakla da kisim bat bun ki jaka ki puta ki kendau raj jong ki himaru bun sin ki lapan kelai ka kari kenti jong kisim ten rei to tip ba ka kur thaba ka de ka wei na ka no penlong ya ka hima moyang ki don ki kendau raj jong ki hima moyang ki long trai da ki khun jong ki hima moyang om da ki rayot lene ki hajar jong ki hima moyang ten rei pilong ki trai jong ka kendau raj pilong ki trai jong ka kendau kur kata kalong ka jengbat kendau hapok kari kasi ke jongi kidon tang ki kendau kur kidon ki kurit kur bat ka kendau rai hapok ke hima moyang ndre nomar kata ngaseo ban kitbok ke biang ya pi ka kur thabaru panang ni syakmat ngakerman scam pakane ka jingyalang watla ki long ke bakhendiat la daken poi lut tang ki ba hapok ke hima moyang ngej pakane kamadan kan tablut pian rei imat baki ya kensting ya ka jinglum jong ka kur ladangi kensting ya ka kur kalong bangi kensting ya ka jing kasam la jong i kensting ya kakur kan lese kakur kan tulot bor na ka jing klain bor jong kakur thaba namar man chua kan kakur thaba kalong ka wei yang ka ba klain bor pa hadu kata dia namar kata ngasngeu ban kerseu biang saisin ban lingba kakur thaba kan ai ka jing kerchan ka ba pura ya ke ma moyang kan ai ka jingmut ka ba krau kan ai ka jingmut ka ba sngokhian na ka banta ke imlang salang hapok ka hima moyang jongi ngets kembau blei undon kat bat ka kur thaba hi bro kawei bat kiwei ki kuro kerpang mentagasni ya kene ka kur thaba bakat lingba ka jingdon ka kur thaba ai bau blei ru un kerkhu kerdo ya ka kur thaba unang sei ya kiru sampang kiru start kiru nang kumbang ila yosngeu ya ka jingkren jong we presiden baong ba ngidang duna ti henrei nga ong ba kur thaba kala de ka wei ka kur ka ba kala sei ki rustat ki rusampang wata ka state ngila don laingut ki member jong ka legislative assembly ngisau khanya du kata ba ka kur thaba kala de ka wei ka kur ka ba klain haka riti sanshar jong ka jalame khalia haka ri ka si hi bro ka wei kitbok kirwiang ya ka kur thaba hi bro ka wei u blain don ring kat batti un the kar hai ki jing ia ki jing kar khu halor ki jing ki sem ki jong pi knang ba pinang la ban yalam ya kakur baja ki hima hi barok kowe to blai ka jing suk undon nikat bat pi pad unang kar khu kerdo ya pi we ku blai shubon ku blai syajar ngo kiwei ki nong kran ki blai ya ka jing kran jong ki na sakhamat bat thamtame ya i paim jong ka ni ka hima ibala tang sudap ya ka jingkran jongi hakaba ila pensngau ya kata ka history syapang ka kur thaba ka role jongka hakani ka hima mawyang badro ya ka jingdan benta jong kini ki kur baper ki badan hakani ka hima mawyang tengah sutanat hangni ro ngaya kendo susu so we parlak ubangala itu nado kapuar naya kena asam lama ba your best te
Ya i ngala itu na do mansya namar ngaro ngade we na kinong song hakatan nong ston mo ngala sa nong ston. Te kani kadong berkatan hi sini kam de syu kabalong nong we yang Te haji siya ngala ngapoy meneh ni nga la kulmar mo ngan keren da kaktian iyo. Namar la da keren da kaktian jom hi sini ro kanang. Te ngadang mot bakin ya keren da kaktian la jang sini henrei kia keren da kaktian sora. Tengar ngan keren da kaktian sora la da kia keren da kaktian maram tengar ngala keren da kaktian maram mo. Kalong sisa ka program ka ba internet batkan kibok bakan long ka program ro ka ba job. So kumen ban yo i ya phi ka kur thaba borok ka wei kumni kumba philong manda. Da ka jingkar khu lese ka jingkar khu jong try kan rat na silandat. Pila roy kum ka kur om tang hakani ka hima. Hanrei pila roy kum ka kur hani ka bri jong unyu tram. Tisibon ki jingkran kam tam na uskat ri ngila yo sngaw ya ka jing mach phang jungu. Ha ka bedai berka kam kur kam kharo. Ha ka bedai berka kur. Ngasngau berkita ki jingkran jonga kim long Yesu ala daya compare berkita ki jing pensngau ki balaya pensngau na syakmat. Te wala kataru kenang bandam sabai ngakwa hi ban kran kendiat. Nganam penjrong ya ka jingkran. Ngam kran kerpang tangi ka kur thaba jompi. Namar ngawan hang ni kum MDC ngahaban kran ya ka kur ka badan ha ka bri new terapi. Pi ningkong ngide ban sngutu. Baha ka jinglong jungi khasi hadu mentale se bon nangi nang yesutu bakla ba. Bad ya kani ngala jukran na kapor sya kapor ro ban ngangai skam mentale se mengidan hapo ke HADC hang te ngila ban sapen kela. Ya ki bangi de ban penkela. Pi ka kur khasi ka de ka kur ka balong kerpang ka bangi layo sngaw ya ka jingkran ka jingper sngaw na syakman. Ngarung akubur. Bagi kur hari khasi jungi kilong ke bakerpang. Tena kata daw ngakwa ba pintip ningkong ya kani. Bangi hang ni hari khasi ngidan ya ka kerteng ka bangi tip hakakten pareng nim bat PGI ro haki form ki ong pat sarnim. Kamot ka kerteng ka ba yesno opat bat kata ka kerteng ka baningkong jungpi ka ba ki ong ka sarnim. Renganong yu phi hakari khasi jongi ngimdan ya kasarnim. Kari khasi jongi kamdan ya kasarnim. Handai kari khasi jongi kadan ya kaklannim. Namar yang ngabat yu phi la itu da kakur kabadai kaklan. Kata kadai kabaningkong kaba phi phim sutu. Phidai ban sutu. Ngimdan sarnim. Udhar ula bandan sarnim, upareng ula bandan sarnim, bat kiwei ki jaj benriu kila bandan sarnim. Reu kasi jengi umdan sarnim, udan ya ka klanim, kemot nak ka nim, kawan ka klan, kamdei ka sarnim. Ka klan bat ka sarnim, kalaya per. Ti kita ki ngakwa ya pi bapin sutu ningkong. Kata kadi ka jinglong ka kerpang jong ki kur hakani ka bri nyutrap. Ka jinglong ka kerpang susu ka bar kalong. Ka ba filayas ngaw na ipayem hi iblaay ka jingkran. Baya kani ka hima lapulang dakin nyukur. Te kata kadi ka jinglong ka kerpang. Kawa ki kur ki dan ya kata ka ikhtiar bantau ya kahima hakani kari khasi janti ajongi. Ki hima ki badan hakari khasi janti ajongi. Lada de kishnong ki thauru kumjo. La pelang daki kur. Kata ka ka jinglong ka bakarpang. Andrai ki wei ki ri lane ki wei ki jaka. Lada ngipet syarithor kamdei kakur kabapelang ya kahima. Syakiwei ki jaka uriu shimat ro ulak ban pelong hima.
lada udan ya ka bor ka babiang. Udan ki sipai ki swar ki babiang. Udan ka pisa ka babiang. Ula ban thau hima ula ban kurup. Hanrei ngi senipat kamla dalile ban long kumta. Namar ban kurup himaru dan kam ya ka jingrai da ka kur. Himla ban rai tang usiem marwei. Ban her thman ro ka por handai ro dan kam ban syang da ka dorbar. Ka dorbar ka ba usiem ukhat. Bat ha ka ta ka dorbar la kentup lang iki kur beper. Bangin ya rai lang. Kata ka di ka jinglong ka ba karpang jong ka kur khasi. Ka jinglong karpang ka balai pat. Kadai ka jinglong karpang ya ka ba laseng ya ka kur khasi khara jongi na ka sengkai jong ka kenthai. Kata kadai ka jinglong ka ba karpang. Bat hangi ngala ban penya suno ro. Kadon ka jing ya sriem lese. Bat kata ka jinglong karpang ya ka bau blei nong thau jungi kum haki Kristan kinget. Bau blei ro la ai ka jinglong karpang haki kendai. Bat ka jat ban reu khasiro kala ai ka jinglong ka ba karpang hapi ki long kami. Ya ka bangingin sedang ya ka kur na ka kpo jong pi. Badai na kata kadau ka Bible gong. Ka kenthei ka ba start ka tei ya ka long yin. Ka kenthei ka ba biet ka liet no ya ka. Kata kadai ka jing yesriem bawat ha ka Bible ro. Laai kata ka bor ka bakerpang ya pi ki long kami. Balada dei pi ki long kami ki ba start. Pi tei bat pi pen scam om tang ya ka long yeng jong pi. Hanrei pi tei bat pi pen scam ro ya ka longkur hakani ka bri jong un neutrap. Hanrei ka kenthai ka ba biet ka liet no ya kata ka yeng jong ka. Bat kumju ro ka kenthai ka ba biet ka penpra lane ka penjat no thiau ya ka longkur hakani ka bri jongi. Sngo banong ya pi ki long kmi kat ki badan hang ni. Ka longkur ka baklain. Ka dei na pi ki long kmi kumno pi tei ya ka. Lai kerpang sisa yangi hakani ka bri nyutrap. Ya kata ka jinglong kerpang. Kabau nong thau jungi nando kapor handai lese hakta kapor ya kabang ngimpat long Kristan ro. Ula ai ya kata kapor hapi ki kenthai. Bat hadien wat lagi lah bot ya ka jinglong Kristan ro. Kata ka Bible ro. Ka ai kabor ka ba kumjo ya pi ki long kami. Jeep yang
Shisha Thaba, M Library, Nehu, Ripuway Point Line, Real Person. Risha Thaba, Nyopo Person, SS, Ripo Person, Polytechnic. Alphosta Thaba, Riupolai Point Notsan Person, MSc Physics, Nehu. Comment Thaba, Prapolai Point Lai Person, SSLC. Insayaibat Thaba, under 14, 100 meters, gold medal. Rishad Byangdor Thaba, under Srimati S. Thaba Nagasnong Mauthong. Srimati Stianman Thaba Nagasnong Umkrem. Srimati Mandalin Thaba Nagasnong Umkrem. Shri Sting Thaba Nagasnong Umkrem. Shri Crosterwell Thaba Nagasnong Umkrem. Shri Plinshan Thaba Nagasnong Umkrem. Shri Tenderly Thaba Nagasnong Umkrem. Srimati Dildina Thaba Nagasnong Umkrem. Srimati Beatrice Thaba Nagasnong Ri Saulia. Shri Tolan Thaba Nagasnong Paryong. Shri Plin Thaba Nagasnong Paryong. Srimati Plip Sirian Thaba Nagasnong Nongdom. Srimati Syakman Thaba Nagasnong Maukongay. Srimati Plim Timai Thaba Nagasnong Markasa. Srimati Tripsimai Thaba Nagasnong Nongshilong. Shri Eskin Thaba Nagasnong Nongdom. Srimati Skelda Thaba Nagasnong Nongdom. Shri Orberlin Thaba Nagasnong Nongdom. Shri Prik Mandar Thaba Nagasnong Nongdom. Shri Bimshon Thaba Nagasnong Nongdom.
Srimati Milti Dora Thaba nagasnong nongdom. Shri Thwershan Thaba nagasnong umkrem. Chim bên lông u lê cả đôi y khla u ayania cả kur cả vanala kum boya ka ngin huy ken dong hangi u bay God bless you, Anna.